U MLA ka Umroi u Damanbiat Lamare u la leit ban jurip ïa ka ïingmane ba dang shna thymmai jong ka Balang Presbyterian kaba don ha ka shnong Umden Arka, ka shnong kaba hap ha Umroi Constituency, Ri Bhoi District. Bad ha katei ka jingleit jurip jong u, u la lah ruh ban ïarap ïa ka song pisa kaba long kum ka jingïarap ha kaban tei ïa katei ka ïingmane ba thymmai ka Balang Presbyterian ha Umden Arka. To, kane ka por, te kane ka por, kumta ne sure, te tang kine, tang na mynta kine namar nga sah lut eh, naduh kito ki por ba la dep, te mynta u la hun u mynsiem, te ïa kaba dang sah te kine sa ïakren, kine sa pynbeit ki kam ki jam mo. Mo, te tang kine ki kyntien, na liang jong nga, nga ai khublei phi baroh ba phi la pynlait ki por ba kordor jong phi mo. Ba ngin ïakynduh halor ba ka dei ka por trei, ka por ktah, ka por rep, ka por pok mo, kine ki bnai te nga ai khublei phi baroh ba phi la pynlait ki por ba kordor. Te ngin sa ïakynduh pat ha ki por. Lai sari, kloi ki. Kam ki. Kian boy. Kynduh kane ka balang, ka kam ka balang. Kane ka por shuwa ngin ïa prang. Ïa ka, ïa prang. Kane ka por kyrpad ïa ka, ka kyrpad ïa ka balang. Ka balang. Kane ka liang jong ngi ka mynsiem department. Liang ki sa, ka kane ka por, kane ka por. Dor ryngkat ngi por. Kane ka dei ka ktien ka ar ka sar kane ktien ka wan. Te ri ka ong men si kan lupa. Ïa la ka ong ïa men si. Nang ka kam ka kloi ka kam ka jai. Te